Hakane ka video ka bamtang apdiang subha kerpang na kamta kita ki perlok barok ki ba kli jingkli anga te kita ki ba kli jingkli te hakane ka video ka bamtang jubab ya phi ya ki comment ki jong phi ka ba phi wan comment te na kamta jong phi barok ki ba set kli jingkli te menta phin yu mo na kamta kini ki jingkli jong phi ba ngan sa jubab menta ngan i artat ya kane ka comment ki jong phi bat phin sa pedro bat ngan sa batai mo te ngan sa batai artat ya kane ka comment ki jong phi te namta kita ki ba comment te ngapri subhai phi barok pa phin sngap ki comment ki jong phi kenang ba phin tip mo te page ngan lek bida ka screen shot de screen recording lek hang ne mo te page hang ne comment kong kane ka comment hang ne te ngimna per slap mang yai be direct back mo te hang ne nomor akau claim.com re bro page mo nomor akau la de ka Facebook la ne la de ka YouTube ngi.com back ban ad ya ka ba akau nomor ba belai ka ba akau ka.com ba kan send ka pisa sa ka bang jong phi te kane ka ba akau la de ha ka Facebook ngi.com la de ha ka YouTube ngi.com te ka ba akau ngi haban ad tamba ka ba akau te nang kapta ka YouTube ngi haban ad ka AdSense kan sadon pin sa sina AdSense Google AdSense andre ha kane ka Facebook pade kan sa IP ha ka PA ba pin ad ya kane ka ba akau te dak ba pin IP ba pin la pan ad ka ba akau to tamba kubang IP.com man ad be la da pila yo content monetization la de ha ka Facebook te page ngin lek na sa kane ka wi comment share subscribe kan no la kamai bro share la kamai ni em page kane ka wi ke jingkli ka ba ini perlok ila kli mo te na ka share subscribe bat 1000 kanta phen sala ban kamai pisa na ka YouTube mo te namar lada pikir padio ya ka subscribe na ka share bat ka watch time te 1000 mod pv klub pala ban kamai pisa te kane ka subscribe don ini ba ikli mo yong ba te lada ngila yo share subscribe bat ngilala le ban kamai share ka subscribe ka.com tang share henry kapakamai kam.com yaki subscribe da pila adap kamai ken enda pila adap kamai ka.com yaki view ken lada pidon ale se ainuksa pidon tang share subscribe pila kamai pila yo monetization henry pi upload pade ki post ki jo pi ki bon ba ki view pila ban kamai da ki 1000 ro ka si banai tele se ki ba subscribe ki duna re ki view ki bon namar ba enda pila adap monetization de monetize ya ka channel lane ya ka Facebook jong phi kamsyong ha ki follower lane ha ki subscribe andre ka syong ha ki view lane ha ki nong page ki jong phi ken mo te nomor ba lada bon ki ba page ti phi nang la ban kamai phi nang la ban kamai si bon te lada phila ban palat mo tang share de nei ong tang share lada hoi le se da duna ki ba page te lada phi don 1 lakh mo lane 6 lakh ki subscribe ru te andre ki ba page ki don tang le se tang san phangot te kumno pin miyo re ken yakta ka se tang ban tang si spa ta karo te ta ka te ka song kum ki page le ne ki ba page le ne ki view mo te page hang ne ngan lek na sa kane ka wai ka comment hang ne ang ba kanotli ha upload ki real ha ka sisngi ki real ha ka sisngi ngi.com ban upload sautli ki real sautli ki dor ka wai ka video sisngi da phila ka video te lada phila ban upload lada phila ban upload kat ba phisngo la mo namar ka video ka ba kham jarang te andre ki real te man ka sngi sautli bidon kam ban upload bat ki video bat ki dor sautli phile ban upload bat ki ban long ki ba sai ka quality omdai ki long ki ba long le se ka dum ba te kata kam ka perslam ep ban yo content te namar baga kamsai ka don issue ru ka belada ka kamsai mo ka don issue kane ko ke jingkli mo ka ikli kumno la ban yo YouTube studio kane ke jingkli ka suk te nam ta kane page ngin screen da ngin chubatai se phinang mo thrai te phila ban page na Play Store ki jong phi phila ban tho do YouTube studio te anda phila dep tho YouTube studio te phinsa download te hantai ula yo YouTube studio te la da phila ban let na kane ka Chrome la ne na Google ru phila ban yo ka YouTube studio te ngathrai phila so thu mo halor kane te sa kane ka we hikailem yanga te kane te hikailem te sapang ka nomor phikram panchai ba mo te wala katar te ngathrai
lese pikwa na ta YouTube la ne na ta Facebook te yo lese la da pikwa na ka Facebook te ka video ngadang si upload men nen mo ka we ka video te phila ban page to la da phiklam pat le kum to te phin sa upload baik mo pen page to te na ta ka YouTube rong la da upload ka video te sakana ka we ka comment batailem syapang ka Instagram kumno ban kamai pisa phi ba page yang start kan page mo ba kana na ka Instagram te kumod phila ban kamai nomor ba ka Instagram ho yel ste ngamda pener kamba ndrai ladang page ngi itu te ngansa saya cek ba nomor ba ka Instagram kan kum jing page ki jonga te ngila ban kamai na ustar ba na ka subscription te na kine kumod ladang kamai na kine tang na kine kumod lese mo ka jencar ngi bangin kamai nomor ba nagta ustar tang lada ki sen gibreu nagamta gani ka subscription tang lada ki subscribe gibreu te ka kham sem jing e namta jongi bangin lese bangin kamai na ka Instagram rai na ka Instagram ki breu ki set kamai lada la bon flower te ki ai ki breu ban pha advertise phi ya ki tiar ki joki la ne ya ki no ki product mo te nagta ka daw ki kamai na ka Instagram andre to tamba wala kata sa ya page mo na barbangam da ka Instagram ko ngadon tambangam da penukam bahaya ka Instagram nambar ba kam da dei ka ba kamai du katakta te tamba mo ka Instagram tengan sa persyang ban wat bania ban page bah atau kalau gadon lesne ki we gitul bagi lapan kamai bisa andre ker kum ke jingtip ke jonga ngam da penukam tan ke Instagram la ngam da le gadon ka Instagram ka membaik ke jonga titinga penukam tang bangan page kiril rai ngam da penukam ban kamai bisa te rai ladang la trekam ban kamai bisa penukam dengan sa ya thu ep nomor bagar kum ki page nga tang star ba subscription dengan sa wat bnia yo se gidam ki gitul te bala ban kamai bisa dengan sa sinar video mo te nomor na Instagram ngam da le ba te nomor shwa bangan tip te kebot ngihap ban sedang shwa na lajang mo nala deng haban sedang shwa ya ka kam tagadaw enda ngala tip pade ngasala ban hikai ne ban patai phi namar ba kano kam ting la dangi chu patai start khle patip te kata galong ka babakla te tagadaw te haban sedang shwa ya lajong la ne ya la deng haban sedang mo da la dei ba phi la ne la dei mano phia ban sedang shwa ya lajong te kebot phinsala ban patai pade ki we ting lese la dangi chu patai start mo lese kam dei mo ki alai te ka jenjar kata mo ten rai ni don kam pade ban sedang shwa lajong tagadaw ngong ka Instagram up ngan wat bria bahaswa dengan persang shwa ya lajong lada kalong ka ba piang habat kamai te kumut ngan sa hikai phi namar ba kan kum gi tip jonga tang hitahi te pet nyen lek no sang koi ka iyo ma nyen lek no sang koi ka comment nga kana koi ngaru ngam tip te lada don na pleng jumpi ke baklam patip mo ban kamai pisa na kaneka Facebook la ne na ka YouTube ki video ngala don ngala hikai phi te phila ban page ki video te ka ba ngala hikai te ki don lese ka menin ngala upload ko video but la khamsla bi ka video si phang ka YouTube ngala da upload te ngai kane nomor klan pat pasai ba te gum to tam ta hi thrai ngala su thu ma hikai lam ba te kataru hikai te page mo kini kiba ong ban hikai lem te kini kiba pha hikai te kani ka we kabangan keren sapi menta khnang ba phin duktip mo te nomor ba page kini kiba pha hikai phila ban page wa ki video ki jonga kiba ngala da hikai nomor ngala skin recording artat ngala artat ka screen te phila ban persyang swala jang te la da phimla ban le se phim da itu ba te phila ban comment nga pat dengan saya phila ban sa message nga Facebook ngan sa share screen ni phi ngan call ha ka messenger bat ngan sa share screen ni phi bat ngan sa batai phi te la da haswa kum ta mut te ban sa koi kata nga thrai hadu ta put te thrai se phila nang la da phi page bitang ya kene ka bangla hikai te phila ban persyam page wa kum kene ka bangla hikai te la da phi klam sutu ba la ne film nang kemot phila ban message comment nga ngan saya call phi ma te sa kane ka way comment hikai ken ba ngaro kwa ban tip ban le te kum ta hi ka ba phi la yo sngom te
ba upload video but dur hai o kanai ka wai ka problem bala kli ba upload video but dur hai te manta ngan screen recording bit manta ngan ep manta hi te pet ma ngan ep manta kanai ka jing kli ka bala kli i wai kong ne te ngan screen recording manta but ngan ep manta hi te let na ka screen recording ke junga let na Facebook page anda phila open na ka Facebook jong phi page hang ne anda phila open na ka Facebook jong phi phila ui hang ne jorong ba tho une plus hang ne phi hang ne plus te anda phila da hang ne plus hang ne hi kila mi hang ne page hang ne post story real but live video hang ne te kini hinor ki ai te ne kibaron kam ta ka real but ki post nang ta ka story ro automatic la share ka lang page hang ne batho hang ne post phila ban upload ki video ke ba kham jorong bat ye kidur ki jong phi te enre hang ne real pade phila ban upload ki real ki jong phi ki ber real la su thu mo ki real ki ba short video te enre ki ni ki post mod ha ka post mod phia ha upload ya ki dor bat ya ki video ki ba jorong ki jong phi ki ba 10 minute che jorong hadu lai minute 2 minute kat sio me 10 minute che jorong kat ba poi ka da kana ro ma te enre ki real te dai tang ki real te ngan thai phle su thu lor ka ne te ngan let na sa ka wai pat dai ka comment ma ai hang này số tên ba ya ka jing ai jing mod jong phi khublei sibun hoi kwa tip lem pe kene lada phi kwa ban tip lem te kumbang la kren mane khamat phila ban persang swa ya ki video ka bang la hikai lada phim nam phila ban message la ne comment nga ngin saya share lang te ki problem jong phi da kwa ngan sa call ya phi ha messenger te tam ta hi ada comment no ting ting le se da phi kren nak ten jawai te ting ting ngam da su thu ba ka ten te phila hoi chu thu kin tamala da phi tek do ting ting phi ai sa shot kon ngam da su thu shu te la da phila ban kren be ta khaksi ma kham suk te khna bangan su thu ba pe chene ko comment hang ne ba ka Facebook jonga ba sngop ha pen page lem ya ka Facebook jonga la san banai ro nga klem pan yo content ka long kum no ma ka content monetization la da phi check ku bangong e phi te kanai ka content monetization phila ban yo ba la da ka Facebook jo phi ka long active be ya ki profile ki jong phi ka content monetization jong phi ka monetization ki jong phi te hoi kum na ban check pade ka video te ngala hikai la nei to apman phi direct man ta khana ba phin suk gan phi man ta to gan screen recording artat khdiat te khana ba phin suk artat namar ban la ka jingkli jong phi archen la sen ma te pe man ta pe na ka screen recording khdiat pe man ta anda phila page anda phila display ya ka Facebook je phi philai na profile dashboard te nang ta anda phila lek na profile dashboard आपका स्लो kan dua ka junga te nomor ban check tang ba phin check kum ne te kumot ka biang te kumot kala long pe hang ne phin i kan ka ba tho hana jarong weekly progress hana jarong phin clip hang ne ha click hang ne la ne ka badon kan ka i hang ne ba phi i nu lan click hang ne te na la de click hang ne phin pe hang ne ap ngan phi kini hang ne la da ka active kini mo pe hang ne kala long dak jerngam bet your profile is earning money la ne recommendable kum hang ne ka ai dak jerngam kum ne kum ka biang bet ke jong phi ka Facebook jong phi ka la bet ka mai pisa pe phin click pe na monetization ena play click pe phin i hang ne profile status click hang ne te click hang ne ap ka slow kan dok pe hang ne kala da ka active pe ka recommendation active kum monetization active te kum marketplace active te kum ne hi ka biang kala pe pen ka mai pisa phi i ma te tang kum ne hi nga thai plus tho phang ka ne te ngi lek pa de sa koi pa de ka comment te ngi lek sa koi ka comment hikai lem ba kum no mo te ka ta kar kom hikai te kum ba phila tip te gumangong phi te kum ta hi phin page wa ki video janga la da phim nang te ngam sa nyam sa hikai pa de phi da ba ngan hikai personal phi te ngin le cha na ka wi ka comment ngala persiang la da kalong ngala persiang la da kalong ngala la persiang la da kalong page mo la da phi persiang kalong page kano ka kam don kam man persiang ba don kam man presitom kalong page mo dai ba ong kam long dai kalong page te ngin
biang hitam tai te phia ban persang vet ka long vet te yai tristom ya upload bahagi content ko jong phi te ka long vet ka ne ka Facebook la ne ka YouTube ko jong phi ma te don kam man upload ki jong la jong te sin ba phi upload ki jong la jong kan priang be phi kan accept phi kan ne monetization te page ang ne ngan lek no sa ka ne ko ka problem kene kadang comment si phang nang 3 hour ago 3 hour ago te kane ko ne kato ka subsantika habstiu ne sa ka Facebook ban yo verify batch te kane kumbang ong ep man ka por ngala china ki video te ka omdon kam ban siu ai mo te ka Facebook teng don ki perlok le se ki mundur ha ban siu pisa te la da pikamai na ka Facebook la ne na ka YouTube omdon kam ep ba pen siu pisa wat kan dia ro omdon kam ep omdon kam ba pen siu pisa phi la bai tang ban china ki content ki jong phi te da ka ba phi la kum ta phi la bai ban kamai pisa omdon kam ban siu pisa mo te la da dei ka kam ba siu pisa wala ngaru ngam perslur ep la ne ngam hikai ban kamai namar ba teng kalong kanai ka basiu pisa yo la se teng mong ngimla ban chanyo yo la se ka thok long kan le se kan sa thok ko ka singi ro ka ta ngimla ban tip ka ta te ta ka dau la da dei ba ni siu pisa ko mot ngim tre mo teng yo se kam dei ka ba te namar ba kanai ka Facebook non kam siu pisa kanai ka nai siu ai mo khdiat la da ki wan ki no ki ba pha siu phi nai siu namar ba te la dale se la phis ngo phera palat se am non ka video ko ngai kai te phila ban comment choi nga ni kai pe nga ha te number ba kane try for 45 am non ka kane te ngin lek pele sa sha kane ko we nga ro ba kwa tip phi ngom ha ba tailem se ba kene ki perlok ki ba kwa ban tip te kumbang ong e phi ba phi am don kam ban page wa ka video te da phim so thu ban mar ngai kai phi da screen recording ni scam phi da so thu phi da itu artat te page ka ne ka wai ngen le sa ka ne ka wai comment kumna banchna akau ha Facebook ba banchna akau ha Facebook te phi la don lupa em ka Facebook ka jong phi te ka ne ka wai ke jing kli ka bangan kli swa phi te phi la don em ka Facebook ka jong phi ka ba phi la pron kam Facebook te la da phi la don ka Facebook ka jong phi ka ba phi la don kam teng te kemut pin sa page kita video ka bangla da hikai hakmat te to ba ngai hikai hakmat te kemut phila nang phila la ka mai pisa la da phim padan phila ban create la ne ban sina Facebook thamai pen open thamai te rai ya kata ka video ka ba sedang thamai ka Facebook te ngam patsina namar hapan da ki gerteng ki snem kha jong phi te bon hi ki na to ki tang ki snem kha ki gerteng to pin pendap to hi te tang ta ki phone number te pin sa na pinsa yo ka Facebook jo phi te rei na khan pachna ka video bangan sina kumta te wala ta ngsa persam ban sina la da phi sebje rei babun kila ana hai na ban play Facebook te rei la da lese ban ka kumna ban pin kamai pe ka Facebook te ka da phina to ka video te ka try plus thu alur kane te jang ka ne ngate menta ngala kwa na Facebook rei ngala yo set up content monetization sibun jing ngadon te lada philayo biang ba te lada philayo kala biang epi pat kadon kam bade ba phin yaisha ba phin tresitom te kita jing jung phi namar ba latip mo lada dei kanu ka kam nyim dei ba ong bangin yo da ka basuk te ngihaban don bet jing lada klam jing ka bon nyim la ban poi sha ka thong la ne ngin ba ban ya chanjarong te tangata hi thrai phila so thu nya ban ya jong ba ki jinge takadaw ngisala ban yo so bathem te la da bibun sibun ki jinge nam ta ga jong phi te phin le kum ta ya sha ba ya trisitom na da le se phi sim nge la da phim lang mo la da ki don ki problem phila ban le se la da ngam pat hikai ki video la da ha ga ba dai ba ki problem ki jong phi te ga mot phin sa message nga la ne sa comment nga te ngam sa hikai phi te sa kanai ka wei ka comment hang ne te kanai ka wei comment hang ne bro kan notali thap ki post ha ka shisngi ban yo kloi ar $4 sngo bha sa reply bro pe
kipus ke jong phi ha ka sisngi om don kam ba phin thep kat no tali ba phin $100 teng ngan ai nok sai phi lara phi pos hi spa tali kipus ke jong phi om don ba pet te kemot man kaski phi pos hi spa tali ngi ai nok sa kan tama handai sin ba phi la pos hi spa te la bun hi ki ba pet kasngi la phi pos te ki la bun ba ki ba pet te ho jele se ha ka sin kan ban kong kim dan ki ba pet handai la phi pos kin salam popular dan elong public la jong kin sa bun hi ba pet te handai ngan chuai nok sa pa de phi la da phi pos hi spa tali ki pos le se non ki ba pet te kemot la da umnan ba pet mot ngim la ban yo kin ta ka $100 la ro ma ten rei sibuk ngapos ngai nok sai phi ngapos tang kumba arteli ki pos ki jonga ten rei ti pos ki jonga ke le se ki bon view ba te nga kamai le se $4 te kumta hi le se ngai nok sa no sibuk katar ka wai ka nok sa dai sa koi ka nok sa pa dai ngai nok sai phi le se manta ngapos to ne ka pos ko jonga le se lightly ka yo le se $10 mo $10 ka wai ka pos Andai kita kui pada ki post ke bangala de post lupa te le se kita ki yo pada $10 te $10 ne kan not point arpau not point lepeu not point nhiều not point kana mo teng kala khinlang kita baro te ka le se kan total baro mo kala pan poi le se $100 ka sisngi te lada ka poi ta te kan tap lo yap $100 andai teng le se lada se umran bapet namar ba ki post ki song hakivio endala yo konten ni so ke view dai la klempat yo konten kemot cha chong katkom ki ale se ki original ki jungi bangi yo konten dai ada ngila dai yo konten pada ka chong pada sah ki ne nong page ki jungi bagian page te da bon nong page te kemot kata ni nang la ban yo kamai ke la ni nang bon ki nong page tengan try pula satu te kana ke video ngai bakal jarang pelak tengan sangi suang ne tengen sa continue pada sa aku pada ke video te tangkan ne khabar jibun te ngich kem nang ta gitu ba klub pat jobab te namar bang i kana ke video kala jang palat na try teng nam ta jong phi pada phila thaj pan snap ya kana ke video te ngin sa continue pada sa aku pada ke video te tangkan ne khabar jibun